Ngi tang ba wan ka jingïaseng katne ka jingpynkhreh ngi la pynkhreh, la ka long hangne, la ka long ha Lawmei, la ka long ha kano kano ka jaka. Ha kamra phin rung, ym don jingduna. Tang shu rung naduh nabar hi, la siang da ito i byrni ba pyllun. Ani, ki kyntien kiba sngewbang, ki kyntien kiba sngewieit, welcome. Rung ma nga nga ai shi kti da ka juti ïa ka welcome. Dam ki dak baroh. Nga ñiad ïa ki pyrda, ïa ki jingkhang kiba itynnad lyngba ki ïit ha ki jingkhang, nga la ïohi ba la thoh Sweet Home. Ka longïing kaba suk kaba thiang. Ñiad ïa kato ka jingkhang Sweet Home, ngin sa ïohi ïa ki pyrda paila kiba khih shane shatai. Kito ki pyrda kiba shait bam khulom man la ka por. Phi la bakla rung la jah u khulom. Namar ba ki rah beit te. Ki jingpynkhreh kin shyrkhei bun shah ha ka ïing jong u Simon. Haba U Trai Jisu u la rung ha ka ïing ka jong u Simon, ka ïing kaba heh kaba khraw, ka ïing jong u khun ka lak ka putit. Haba u la rung bad la ki jong ki synran, bad nga ngeit skhem wat u Simon ruh un jin da la khot katto katne ngut na ka kynhun ka jong u ban ïadon shngaiñ ha ka ïing jong u. Ki la shong ha ka kamra bah kaba heh kaba khraw. Trai Jisu u la kren shibun kiei kiei. U Simon ruh da ka jingkmen u la ïashong bad U Trai Jisu. Bad u Simon, U Trai Jisu bad ki synran ki ïashong pyrshah sha katei ka surok shnong kaba don ha khmat jong ka phyllaw ïing ka jong u Simon. Ki la ïashong, ki la ïakren, ki la ïakhana. U Simon u la dap da ka jingsngewkmen. Hynrei hamar kata ka por kaba u Simon u dang ïashong bad U Trai Jisu,